kayai ringkat bat kacing jungi kibriu. Bat pan sedang ya kano ke benta batamai. Ha kano kerta kamlong ke eke ba bat ikong kumoy walang ilong kanuksa ka biang tam ban pin shisha habang ikren ya kata. Ikong kumoy walang ila sedang ya kajing mare marathon ha kapor ba idang don hinyo ko ways nam kerta bat ila shim benta ha ki babuon ki rinsan ha keleng ki jaka jong kari. Menta ila don nyopo pras nem kerta bat idang yai peteng banjam na kawai kerinsan sya kawai pat. Watla ila yoru ya kalat ban mi kmat syikiwai pat kiri ki basyabar Henry na kadau jong ki kot kisla lani ki visa ila hab bandu no ya kum kita ki kabuksiar. Henry kane kam shimla pendut mensim ya i bat hadu menta idang angnut thoj bat dang yai peteng bat yai mare hakirinsan ki bayo. Kajing mare kejong i kala sedang tangkum i benta ban penklan ya kamet kejong i kabala sya te haki jing shtom ki belabat ya i lakum balai snam bat suki pasuki amtang bakala a ya i ya kabormet Henry kala ai ru kaminsim ya i ba inshim benta haki rinsan kawai hadin kawai pan. Kani kajing ya le kai marathon kajong i amtang bakala ai kajing kot jingkya ya i Henry ki babun ki bashim nuksa na i kila wan lang syakmat bat kila bud ya kajing ya lam linti kajong i bat shim benta lang haki rinsan ya le kai don root na pedeng kini ki blalat wat na ki jingmlin ki pasniu ha kajing im kajong ki bat menta kila la ban im kajing im ka bakut basuba bat ki don root ha kamet ka bakot bakyakran. Ikong kumoy inget baka jingele kai kalong katawai ba bat bangin lat na kinu ki jingmlin basniu ngidei ban pinmlin bat pinmelan ya lade na ki jingele kai kilan met ki babun jan bat compare ladang idon hakanu kerta nila ban sedang hakanu kapor bat penslur lang ya ki weiru kumju. Kublai pi barong iptiang sophaya pi syakawai pat kabenta jong karempe menta kasingi don hapdeng jingi ya ikong kumon walang ibelong inong ya lekai ibala pau pha hakirin san ki babun bat hoot bun sin ngilai i hakikot kubor haki TV haki YouTube channel ki baper Henry ngiu i tang kumita inong ya lekai bat ita inong job haki jingi lekai ki baper menta kasingin persang ban sngo thu ya ka jing ya linti ka jong i kum kariu kan thai kum ka kame bat kum juru kum kanong ya lekai te ban tep kham nia halor ka jing em ka jong i aling ni phai shi menta kong ni priang so phai pi chakane ka program jingi karempe bat kalong ka ek basngau tana hadu kata bangi yo ek ni kalan ban ya don ringkat bat pi bat ban sam ya ka jing ya linti ka jong pi tiknang bagi parlok ki baju i ban pe ek ni ka program ka jongi phila pin itu kham nia shu ya ladi kerteng jongang ade ka kumanywalang na ka sinong singi molen Southwest district Magruat te ka kerta jongang aladap nyo po prasnam bat kikun jongang ngadon kat arngut ngadon kat rungut tang ba ngadon kat arngut menta te bat kiksiu jongarung aladon san posan ngut bat kikun nyo jongarung aladon prangut te tang kita ki jingit tu jonga kalong ke ik ba sngo tenat hadu kata ta banyo sngo ba hakarta ke ba nyo po prasnam kar arngut kikun san posan ngut kiksiu prangut kikun miau mo ti ani kalong ke ik ba sngo shngan ba ban super khatru ba pilong pat kumni ko ba pilong piklan pishan ngiu i pi bun sin hakirin san ki baper ki social media ki ba la ai kata ka platform ya pilin lani kata ka rinsan mo ya pi ban wan shakmat ban pen pau ya pi but ke jingele kai jong pi na kawai ka por ki marathons ki baper ngila yu i Henry ki babun na padang jingi le singinum tim ka e kata ka jingya lenti ka jong pi pat kum kariu kan thai kum ka keme kum ka lok
nang ta kum kanong yele kai ken diat ngini pai syakata ka benta kong pila banya thu yangi kum no pisdang ya kani ka jingya lenti ka jong pi ban poi syakani ka kam yele kai te ka jing sedang jonga bangsa le poi syakani ka thong ban ngan le ban sim ban tai na ka jing le chi marathon de na ka dau pa ngadon apa dengan jing pang jing stom te ngalapang hadu laisnem te ngam la syu ban bam jing bam la bam stang upeleng we man la kasni te ban yai ngam long syu ban yeng ngam long syu tang hadin ki khon ki long mei haba lapang jur katne te ka bhangin yele wadawai na hospital te habang adon apa dengan jing do ke jing kerdo apa dengan ni long ki baduk palap te ngela kumno ngong ya kon ni le ban wadawai no tala le ji kon ya lami kon ni ngai sepo hospital semua kerwat te doktor nga tengah sa chi te yo te takadawai klem ye te I ong nga ba pi me pi de ban manta pin wan pai no hayeng te pin wan ra no ini kada wai bat pin le bersang no ban le practice step man la kasngi te ong ngate ngamla ban le ban practice na marbo ngadon hap dengan Jepang ong pin bersang ban suyai suki man la step kendet suki pin saklan te kongu ya tai jong hikai jong doktor te ngalale man practice step man la step laki sau baje laki te sau baje step laki shwa hane phalau ngai shwa phalau te suki hadin ngamara kendet te suki ngakwa ban ngan sim no ban mara sirau arau ya kam tagamalan labor te suki hadin ngacang kam klain tiga jang ngacang bam lanang bam te ngela kumna hadu bang tarang sul amai sngo bang lamai klain la lejman ka step ngelej praktis san rau hadin ngapen kiu prarau suki penkiu phorau suki penkiu art phorau te hadin suki penpoi lai phorau te kamadan sauspa metar tangala gumna hadin tang sulapoi kumta te hadu dadap sisnem te ngelayo jingkot te idon de ikon jonga ba ilejmen marathon berber te ide basan ngelejnya lebar leje marathon te ngala kumno I ong ikon ngang ya mei ba pi mental bersang ini kijing de mer step man lag step ngala I biang ker kom mara nyong pi te mata te yang ni le ban ya but na nga ukun ban sim bantan asa tai sa mong ram te ngong kat no kilometer kon ong arpawe kilometer ting ong ta te kon nga ngam la I ta arpawe kilometer na mar dang sin banikong tip ngaji ayu bradang mera nge arpawe kilometer ong eme phim kuslai mera ski tang ban penpoi kenang ban pin long kumba pile asa saja ni kita jang pite tang ko ngoi ta kon ni le tang le jang ta ba ya kon bat kitu ki kena ki balai posan senen te ngelawan basau te baro ki le ro nga hata hamosan ramba ngawan basau bat kena te ani kebun ki bala yaring plim glation doring hanta tanga ban yeng romlong syu ban syong romlong syu lamar ki lapang lut ni kijat hak kat nukarta pila don kita kapor kita kapor persedang ladap nyopowe la de ken mo te hadin kata ngilwan pai nang ta na promotion ram da phaka arpau terik ngile promotion ram arpostan kadon kaji le pen le sport hang neha po pulo arpusan terik tu ka bongkut pride Q1 pada session ni te I ong yang ya me ni le biang bani le meret hata ya po pulo teng ong em kon nga tengam jule syu namar ba nglapang lut niki libong ni keliak niki kicat nglapang lut kon ngamla syu bani ong em me kalong kumba praktis le jasa le asasai kijat jong pi
yang le tang yang le asikun te le yang ta ya kun biang bat kitu kana ki balai pesan snem te ya ga 10 kilometer ngelawan baar te ta la wan baar ngelayo itu kokop ke baha bat ngelayo ban raik tu ga cek ai ar hajar hang tahi ngelayo bor ngas le keleng jaka bisa yo men siam men Henry ijing stang jong pi ilong bai tang ban persang mo mendai ban sim bentah ka rensan man yakob tai tang ijing persang jong pi bat ban long kum ban ai exercise kini ki jat ki jong pi mo hoi so tenat ba mei namar ba hakarta ka jong pi ti terai ki babun nginum la shu tang ban ya ru mo Henry pila sedang ya kan ka jing le akai ka jong pi na ka jing bam khlan ka mat na ka jing bam ya dai ki dawai jong ki doktor Henry pile pat ikini ki exercise bat playo e kata ka bor met pilong kum ni kum ba pilong benta mei ngin ya pai kan diat pidon khat armut ki khun san phusan ngot ki ksiu kum ta ki jingyale ki jong pi pat kum ka kami ha ka jing ya lenti jong ka jing em ka jong pi ki jing e ki ba pi le si pi kendu mo kham tam menta ba pil asdang ban le kai kum no pi bati le se ka por ka jong pi ban pendap kita ki kam kum ka kami hayeng lani ban sumaria ka yeng kum ka kami bat ban pendap ru ikini ki jingile kai ki jong pi kham tam menta bakala long ka benta ka balong jan ba ka donut ka jong pi la sedang ban lek na ka we ka jaka kum no pi pen bati ka por ka jong pi bat kum no pi le lang ha ka ju ka por ban le bun kini ki benta ki ba pi sim ha ka jing sim benta ki jong ate balabun ki kun ka por ba man suaro ya ki kun gikti nga ya lami kun gikti ka jing tre ki jikta te hagarep ka riang te ki kun gikti ki tu gi ba la mai kam he nga phale khai ke ki chor ki chep na klau te haba ya bam ru itu ge jarung ya bam daga tu ka ru hadam ka por ba suwa te khau ro ngim don te ngisia bam tangga jur bat ka teguri hodem te ka jing tre ki jing ta ro ngirep sibun namar bang nyo ban psala ban tan ki kun kiti o ki kun kiti ro kire yo hi ban le ki ko kolong ki kun kiti ki ba ngu le ke ro kat bang hukum ni ki kemi pa na yin ki le ki ko ngu te ngada ka jing tre sitom nadu dang step ngala thoding te arngut sik pa ki khon ki badang rit ki sahaying nadu dang step ngala chalum te hade tu ngilawan ki de keding haying men sipat ni lek tre biang tai khon ngishu kadang don email te tang su khai ti khon ngalai no email te hakapor ba men suate la hadin ka por bang asal le sim nge jing le marathon te email imdan su ila klarno te menta te ha por ka bangala sedang ban long temen bangala yo ikane ka lat kalenti ba uble ula ple ka lat kalenti nga bangan le ban sim banta ka ne jing le marathon te haga jing im ga jangang kwa ban yo ban panda pen biang na ka banta ka ying ga sem nam ta ki kun kiti bat ka weru ngakwa ba ngan le keleng ki jaka bangan le ban ai man sim lem na ka banta ki ne ki kun samla ki hebarit ba ken long ki khna ki basilur bat ken long ki khna ki ba tibriu ki ba tiblei bat kham tam ne ki kun samla sen rang ba ngakwa ba ken long ki kun samla ki ban bread ki tu ki kam ki basniu lada ki sim benta ka ne jing le marathon long ye tu ki jing di basniu ki la bread na ki la laj na ne tu na marba kin sim ki ne jing le marathon lada ki di ke tu ki ma shu ban le ban kun te lada ki sim benta ka ne jing le marathon te ki ne ki kun samla la leng ka kam ka basniu ru ki la laj bat ka weru kini ki kun samla kadon ka kam na ka banta ka jongki na mar la da ki le sim banta ka ne jing le marathon ka bun ki kam ki ne ka sport ha leng jong ka sport na
kibun lai phojai tu program kidon naga banta jong kikun samla senrang naga banta kikun gentei samla gentei ro kibun ki eki tu jingi penila kai na keling sport te lada long ki kun samla ki baisilur te namar bagi ladai kikun ki bala pule ki bala nang bala stat bani kren ki tini thlij bat kitu ki we ki bari bramo te lada ki trei sitom kin sayo kathong ban kin sala ban pau hane kari India jungi bro ka we bat po ka we ki bro ka we gari bat ki kun samla ki khamlong kita ki klur jonggari bat jongka sinong ka thaur gumju bat jongka ne ka hapok ka ne karon makhlia jungi bro kumju maka de ka papi ong mai mentan ladangi plek jingmut ha kanu ka kam kham tam ha ka kamele kai ngi lai lut niki jingmlien ki basniu ma ka jing shong bam ka jing shong di le si ka ba ha ka ni ka por ka ba menta kala nang kersoi ba na ka ka chaka ba le si da ka jing don benta ban ya shim ha ki ni ki rensan ba pher ki kon samla ka nukin lai na kita ki bro ka de ka ba piong mai ngin pai kan det chaka jing long khna ka jong pi pat kum no pi long kum ita ikna namar hoi ngi smothu ba pi poi ha ka kam ya le kai marathon kum ne daina ka jing bam khlan ka met ka jong pi henry kum ka khna pa de hatu pi long ne em ka khna ka ba so tanat ban ya le kai lani ka bla ju le kai men shwa le si ha ki por ba pidang khna mo le si kum ka khna pi long kum no nga por badang khna te ngalai shaj ban shaj ba ban ya le sim ban ta ga ne jing ya le football bat ka ne ga jing ka wang bor na jrong te habang le je sim ban ta keleng kat bay alam yang ingin ki bahalor ki alam keleng jaka ban le je sim ban ta ban ya le football te kat bang poy keleng jaka te habaga la yang mengahaka tu ka bak ban abak mengate ban pendrung ka bor sepokor te kama te ngala ngilwan ra berbor ya ta ka jingjop bat ka tu jing ya ka wang bor na jorong ro ngipoi berbor ka thong kamu na dudang kena hipi long kata ka nong ele kai ka baso tenat ban le kai mo am da de ba ong bakasuan kensan menta henry le si pi klem pele jingmut le si hai tu ipor ba phin shim ya ka kum kata ka thong ka jong pi henry hakarta ka ba le si ka wan ban kata ka jing shitam pilala pa de ban penlong ya ka kum kata ka ka ba le si menta ka kala long ka thong ka jong pi ma kong ngi sngotu ba ha ka kamele kai kum papi ong mentan mo ki don bun ba ki benta na ka benta ki kena samla shenrang ki kena samla kan thai bat kum ta kirta ba pher ha karta ka jong pi kong nganget ba phila kan du bun ba ki jing eru pila kenduk pun bagi jing ru ha ki rensan mo ki ba pishim ka rensan ya le kai ki ba pi lechim benta ki le se kong ki we na kat tu kat ni ki jing ki ba pi pila kenduk ba pisngo le se hai ta iklip mat ba pisngo du jing kermen na ni pisngo sngo si mo man ju ong no ti le se kin don ba hi thrai kum kita ki jing ki ba pi pila ha ban ya ling ba hagan nagi jing ya lenti jonga te bon bani kendo iki jing namar ba kawe ro ba ngasem jing namar ngalong ba kalong kemi ka ba klem long dei kana ba la nang la start haga jing pule ngaklem lejman pule te bat ngasem jing namar ban ekren ni kana iktin disli ro ngam nang te bat kawe ro ka jing jonga ka dei hakpor ba mud ban le ji simbanta ne gi jaka ki ba kham jingai ka ba la shong ki airplane ba shong ya kum tu te ngala kham jan jala leng ka pisa ka ya kum tu teng le jan jar na mar ba haba ban shop mir ngam don bon chisin teng la yam na mar ba ngam yo pistachio ban shop mir ban le cepo bombay te ngala kum no ngapun highway itu i ringba nang nei na po silong ya thu ba ngam ju yo le siu ban le cepo bombay na marba ngam don bisa te kibru bro gim don ban ya lamenga te ula kumno bat open ya thu ne ba silong te utu doktor na te ong nga em me wat ko slai pi
submit pensok pak biang pak itu yang submit yang pi bang ngangan aktif mangai ka bai airplane yang pi te ka bai submit ngala yarap na secretary national te ide ibas funding ila yarap na me ka bai late jong pi ka bai submit te ka bai late te ka bai airplane ila pen book no da idektor na po silong airplane te ngastang ban lete na do ka bai tia lu ka bai bam ila pen buk lipan ai dektor anu ko silong te nangta ngasura tang kata ka pan keleng no na ke bro tang ka pisa ka bang le ban ra ban le bai bam bai di lun talenti te lem ka bai syong gali na sinong sini set na silong ha koti ta kidon kiba yarap na kaspor menta hadin menta te ngladanga la itu perlok bet ubay ma te habang la dolat ban lek te namar ngolong kemi ba siam bun kijing a haying hasam namar ngilong tangki ki badu te ngalak kumno ngapon yo to napok kaspor napok makorwas kikloi kitul ban yarap bandai cetai siapa bandai train dia mereka cetai siapa Hyderabad so napa ke distrik Mogruwat nak spot untuk DBO oleh yarap yang bandai cetai siapa apa Hyderabad jakamut mai lada wan kum kini ki jing pisngodu jingkermen haba pimyo ban pendep nama dang hakini ki benairu pila jan yo ban haban mi syakawai pat ka jela henry pi klami la ban yo namarba ka klemlong ka visa ka jongpi ti dan kum kini ki cap ki ba pidu no ban ka jing ngau jongpi ha itu ikleman hak tu bang long temu bangan lek ladap ka jing kemen apa ka mesim jangah namar ngan yo ban lek ha kata ka jakam abang har warna ketika por baong pim juyo lesu namar kambiang kita ki taki visa yang kimbiang te kemen sim jangan resolusi haduk kata-kata namar tangbal kata ru ngabu jang kermen ngong kam lele ublei usap lilat biang haki wekipar haduk menta mai kat nu telikirin san pila esyem menta tang lek ki bapi ngadu bapi sedang menilai kai kan nong tangki bapi la syem benta amdei bapi la ada job ne bapi rem ne namar ha ka jing lek kai te don baik ka jing job ka jing rem henrei long baro ki rensan ki bapi la syem benta haduk menta lan rupo bat hapo shabaru hoi ke kata ka jing kumbangi ong daga tin nong ka experience ka jongpi ka bapi syem lingba kini ki rensan ki baper ka jing per le se ki bapi la small thu nadu ka sngi ka baningkong bapi stang le kai hadu ka ni ka sin ka ban rupo ki jing kala le se ki balawan ha ka jing em ka jongpi kong ki jing kala ka jing em ka jongate wat lang along bala temen ro ha ka ni jing le sim banta ha ka ni jing le marathon te bagala iya jing kat bat ki kena ngas ngum ka kena ngam jus ngau ba ong along dei ka long kemi re endang lah peja ka durpat ngong kum nus kum kanan de ka dur jang aklong kum dur sri ani fi komik palat tang ba lekata ro bang raya lej banila simbata bat khna ngam jus ngeu ba ngalong ka long kmi ba temen ngus ngeu kum ba khna ka dang sipusnam ka met ka phat jang ngas ngeu ba ngaklan ka gemet ki phat ka jonga ngam don jing thaj ngam don jing jerem na ka ne ga daw bangan lej ban simbata ban lej practice man lakasmi hoi wat ba khna ro lej ban practice man lakasmi ha ka jaka ka ba hasno hoi ngelej ai man simi khna ya khna bang ne lej man practice lang bat nga ka long tumi pi le ti pi shat ngan but na din unta ti khna ki kloi ban lej menta ka mot phila khlan ma shat ba mai klaim dan jing thut chu kamen yo iba haka nikarta ba pile kai ru bun sin ko mangi ki bedang kham kamet kom ni ru ni som banda bam ukwai ni som la thaj mo da ya
nginda ya tang kaniat ni song la thai adap ka shadam henry ngi iba phi long ka ta kanong ele kai henry ngi yu i phi bam bhau kwai ru hatu kam dan ka no ka jingta ka bale si phi sngo ba ka don ha ka met ka jong phi ne kumno ka jing sngo ka jong phi halor ka ta ngate sepang no kwai te la dangam bam no kwai ngam klain ban mare namar ba bania be bat gitu kiwe ki bala ya kun hakmat ngangam lam syu ya ki namar bang la en pri lenti te la danga bam yo kwai ka tin nga ka klain kam le le syu nga pusu phi yo bor oi phi song yo bor la phi bam kwai mo yo ba hoi namar kum ta kan ko mo ong mentan mo da dei kerta jongi ru bidang kami kum ni ru la dang ya bam kwai than ngi ya le se tang khin diat ru ni so la thai la dap ka shadam em ti hen ringi yu i ba phi ha ka por ba le ka dang sao bai ka shintur dang yu i bai ba phi tha kwai sngo it ban tip ba phi sngo yo bor ba phi bam to kwai ti mai le si pila ban sam le si ka ta ka ki ide le si ki ba phi lawan ka ta ka jingkala ha ka jing em ka jong phi laj na kita ki jing sngo khna ki jong phi mo le si kuma phi ong mentan phi yale ban pinchlori ki khna hapo shnong bakin wan kin ya practice lang bat phi kin ya le kai lang bat phi kiwe ki jingkala ki le si ki ba phi yo i lingba jong phi ba kiwe ki para samla lan ki pararang ba lan ki riu temen bakil asyum nuksa na ka jing em jong phi kila bun de ki bala yesim banta ki ti long pa ti long pa la angut lai ngut ki tu ki ba iem tang ka jing di bu ai tang ha bata man la kasni ki long kmi ki las ngo pisang las ngo jenjar ha du kata namar ki mla syu ban pendap beng ikonikti namar long pa udon tang ha po bata te lawan jan mi tu la swan thia tang ha ni ki surok lenti re manta nadu ba ngalale ni sim banta nga te kiliyo inuk sang la ai men sim na ka banta itu te mata yang oh sisiamo midu ya ngaro ngani le simatan bat pi bersang na midu ma ya ngani le bersang tang step filos nutu te mata ila le bersang kila bersang mata ika kia ro le ino ika duma ro le ino ula le praktit man la step so it ba te mata ila le simanta setai sepo soral Chistin, hani silong le chistin, hecari po korkatar le chistin. Hoi. Kile le berangut. Kiyu ya pimo kiyo nuksa. What imeiru I le te kumnong I kunin ngimju le man tangan bersang beken bud begi imei. Ini le kat baga le ini le beg. Hoi. So tenat bakanya balong kumta alada kum ita iba pi ai nuksa mentan ila ngop haga di ka bam bale si im tip shu ka kot ka kya henry yu I nuksa na pi yo men sim bat mentai la laj na kata ka jing bam jing di ila la men le kai keleng kalong shisha ka jing kurku kuman shu ong no mo me namar haka ne ka partai ka pementaling yu iba wat ki kena ki bilang kena ru ki ngop ha ka bam ka di te sakat no tam lei ku man chuang no ki bla khamrang ba le mo ki bla mlien ki bla kerni ya ka tu ka jing di mo so tanat ba ba ki la yo I kata ka nuksa ka ba na phi wat ki la laj na kata ka jing di ka mai ka le si ka jing ang not ka jong phi ba phin yo I ka banwan kata ka jing kala ha ka rin san ye le kai mai ha ka jing mo jing khat jong ate ha ka ne ka jing bahkan kela kan ke jing muding perkat naga benta kine ki kun samlaru kin dei ban kela naga donut ke joki bakin la ban kuwa ban ya chim ya kanuksa ke jonga bakin dei ban ya chim ban meret thon man laga si bakin ya chim benta keleng ki jaka mar kelada ki chim ya kan ke jing dei meret thon long kine ki kun samla naga ne ke jing di drop naga jing di rumah naga jing di lai phaja lu kom ken laj na ta ki bro ai bakin long ki kun samla ken ban kin kiu se phrang hoi don mai ki ba phi kum katangan nong ele kai phi yo I ba ngi dei ban pen kala hakarin san ele kai kum hakarta banbu daka kinja kuman ong na dak tin nong wei ka age group ban ele kai ne kinu no ki jingkala ki ba phi kum katangan nong ele kai phi yo I ba dei ban don ka jingkala ngate kum
nga ka jumut nga te long kum ne la da ka don ka ne ka jinge la kai keleng tang ba kibun ba ki abu tang ke ne ka san posnem bat ki ne ki ban ru posnem te ha ka jumut jong perkhat jong nga te ngong la da haba la da long ka bala pide ban bu ia gine ki nyo posnem nyo posan snem namar ba lada pibu ikisnem kibu bat ki bahe bat ki barit te long kitu ki long kemi ki ba temen ru haba ki don ke jingpang ru kin bersyang ban praktis ban mera step te makiru anda kila yo ka met ka bukoj bakya kin la ban wani simatalang hatu ki baladap nyo posan snem so tenat bah mei ka jingai lenti ka jong pi ka long ka ba ai men sim ba yangi baro kan namal hakarta jong pi ko mga ong menemo le siki babun nangi nginum la shu tang ban ya ban yang baru henry pi hakarta ka jong pi ringkat ba ka jing bam kwai pi mare pi mi osngo ka jing thai bat pi la ai men sim ki babun ba ki ni ki rang ba ki samla bakin wan shakmat bakin pindan kam ya kanika rinsan kum kawai na ka rinsan ban lat na kita ki jing sniu ki babun jong ka imlang ka salang bat ban yo e kamet bakoj bakya mai sha bangin penkut ya kanika program ka jongi ka khubor ka bapi ko aban ai lang seki parlo ki bapi ingi kanika por te kanika por ngai kublei ningkong ning sha pi ublei train rat ba ulari lo sumaringa bola ai nga kamet ka bakoj ki bakya bat ula pli nga ka lat lenti de na ka bor ka jong ublei ba u lo ai nga kanika sap ka phong ba ngan long kanong le chi sim banta hana ka jing ya marathon te hagane ka por ngai khuble na ka banta jong pi kino paniya hagane ka office te ngai khuble ye pi baro ba phila ya tre sitom na do menem step phila ya ap sitom na ka banta ka jonga te uble unang kerkho unang kerdo ye pi unang ai ka met ka bakoi ka bakhia da ka jing ko ki jing khia pisanang la ban tre kambha susu ye ni ka jing tre ki ni ki kam ki jong pi bat ka weru ngai khuble ru bat ka weru ngong ba ha ka ne ha syakmat chene ba ai ba ki kun samla kin long kita ki kun samla ki ban sim ya ka ne nuksa ka jonga wat lang long blatemen ru rekin yo I ka nuksa jonga ba kin ong warla ime I balatemen ro inang la bane le jwani simbanta hagane jing le marathon te kungi ki khna le te tom ngiro mantang ni bersyang bane simbanta ya kane jing le marathon keleng na marba khnang badaga jing le marathon le merastep nginyo I ka mer ka bakko ke bakhya nginyo I ka jing klan ban lait na jing di do wai di de jin na marba ka ne ka jing le merastep kalong ka da wai ba kalong ka atiar kata-kata na marba ladaki kun samla kilong kmi kilong pa ki tracy tom haga jing le practice step man la ka step te long ya ka jing pang ji tom kin yo ka mer ka ko bakhya bat kin light na ka jing di de wai di de jen bro re ladaki tracy tom hana ka jing le simbanta ka jing le mer step ai ba ka jing pang ji stom ko jongki kin sala ban lej ban wati ka dawai ka dijin keleng ki jaka hagi doktor re kin sa yo ka jing jenjar arsya ha po ka yin kasem re ladang ya siemta ka ne jing lej mer step man la ka step te long ka jing pang ji stom kam jola ban rung ha po ka di khod met ka jong nga jong piro jo bat ha pe chaga sinong jongi manta kilong kmi kilong pa kine ki kon samla kilong kmi ki ba don ha pedang jing pang ji tom man la ka step kin su ya ki ban pe cha surok bun tang kilong kmi kilong pa ki ba ya mera pu surok re khna pat kim pat bun palat re kilong kmi kilong pa ki tu ba yo ke jing pang strik ki bang jing pang don jing pang pai ki don jing pang dap sedem ki don ki jing pang don mau ki tu ki jing pang ki ba ong ba jing pang na uksang te ki la lej ban ni simta man step ki lej marathon man step ka step ki lej ban mera ya ka stan kilometer kilometer man tapat ki la laj nan tholawai ki la yo jing ko bat
ketika jing sengaja jeng ad jong kiro mentah kilas dang sport ini jeng ad bat ka keporo ka sport kendet mentah kilas dang kot Kubleshi pun kong namar ka jing ya lenti ka jong pi kam amtang bakal ai ka jing kot jing kia ya pi Henry kala ai ka jing mentoi ki pabun baharu ki bapet ye pi kum kata ka nuksa mo kong ikit boket riang ba pinang kot nang kia pinang jam sya kamat ha kan ka kamya le kai pinang poi na kawai ka rensan sya kawai pat bat pinang wan ra susu e ki nam job ka nam ka buram ya ladi ya ka ri bat kum juru ya ka jela ka jongi mo kong na liang ka dit ki me galaya kong ka nai ku play ka por ka jong pi bat ni kit boket riang ye pi sa shi sin pat Di parlok kum tu ngiyo sngo ya ikong kumonyo walang ida long shisha ka nuksa ka babaha na ka benta jing iwei pe iwei hooj ka jing le kai jong i ka sedang na ka jing bam khlan ka met ka jong i Henry menta ilong kum ni kumba ilong da ka jing pesta ha ka jing le kai ka jong i ka jing minot ka jong i bat ilala ban poi na ka wei ka rensan sha ka wei pan bat ila long ru ka nuksa ka babaha ki bubun ba ki rang ba ki samla ba ki ru temen halas nong la thau bat kum ju ru ha ki wei ki jaka bat ngi kedbok riang ba inang kiu shakmat ha ka jing im ka jong i bat ha ki rensan ya le kai ba pher te parlok ha do nei syam yang wat pi ha ka wei pat ka benta jong ka rempai kublei pi paro